Uba Ronnie Jingdon MLA na Milliam haga life tarik unaitung arajar apusan ula ajing tho sya ulampang ka yeng dorbar tauan ke jela u Thomas Sangma man pentip baula Iehnoh ya ka Kongres bat un penyeso sya ke NPP. Uba Ronnie ula batteng ya ka kam kum unong yalam kaliang persya bat kam hadien pat kum chief whip ubadai ubala syai marwai ha ka Kongres hadien balai ngut ki MLA kata u Dr. Celestine Lingdo uba Charles Marngar bat uba Gabriel Waklang kila pet sya ke NPP house nem baladem. Da kejingwan penyeso uba Ronnie ke NPP ke balam khamat ya ke sorkar jela kan Kiew sya ke Jingdon lai pulai ngut ki MLA hayeng dorbar tauan ha ke jingelam u konrad ki sangma kum u menteri Rung ba. Ya uba Ronnie ha ke jinglet ICT sya u lampang la yo jingtip balasan ran lang ya u da uba Hamlet son dotling MLA berim ke Milliam bat working president ke NPP uba sneo bahalang dhar MLA bat simbut menteri Rung ba ke jela ki nongkit kam ke NPP na Milliam ba kintup ya uba Daniel Kiew lem ki wei pan. Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya